Iroi try sesin pat ngai keblei pi baro ha kerteng ke berempor tam ke jong Jisu. Tingin ya beteng biang ya kini ke bentang ke bangi laya kren. Kini ke jingpla upetros pang Jisu ke papila bancem na ka lenong ke bakat riu kini ke rekod ke bakat lai ter tingin laya dep haduk ke rekod ke bakat pra. Tingin ya beteng mentah ke rekod ke bakat kendai bat ngini ya penkut no hi mentah ke sengi. Ya kini ke bentah batก็อองกุมโนกันนี่ก็คัดกับคัดขันได้ก็อองบัดงานอ้ายฮะเมอยากกิชบีกะฮิมากิเบนงเตกะเอรูอยากกับบะมันเตะฮะกะขันเดาออนเตะเอกาฮะเบนงรูบัดอยากกะเออยากกับบะมันเป็นลัดฮะกะขันเดาออนเป็นลัดอยากกะฮะเบนงรูเตพินเป็ดบาหังนี้เคลมท่ออุชาบีฮันเรย์ท่อกุมโนกีชาบีแต่ดากาบบุรมกีดอนกีเนกีบาลังไม่กีบาลังก็ตั้งหักกัทเล็กฮีตั้งกีกัทเล็กกีองเป็ดบาอุนงบัดชาบีอุเดอุเปตรัสแต่ฮันเรย์อุเปตรัสอุเดตั้งกุมกันนุกซานามาร์เคลมองอุชาบีละองกีชาบีกำหนดบาอุชาบีอุบาชิชาเดอุเปตรัสUnong bat chobi ubashisha de Petros henre ude ujisu kan unong bat chobi ude ujisu Petros ulong kanuksa kan mana example ipi menta kumba menta ngadon yo shabi ubalong ujisu pat ngalet ya lapat chapang ujisu haki wei pat kibrio komod ngalet ayo ta ushabi haki namar ushabi ban poi shabeneng ude ujisu te kishabi ka keren ba na uway u kristan sha uway u bampat long kristan lapan long kristan daka bangi yo ban plash pang u jisu bangi ai ya u shabi u bolong u jisu la ai hangi lang paro bangi ngin yo ban long kataka jingpen ilenti sha pang u jisu ken te namar ba klem u jisu nginam la bangin poi sha beneng tu nong bat chabi ya ka beneng Umdere u Petros reude u Jisu reu Petros pat ulong kum kanuk saken kaba lengba jong u kibon kibriu kilayo itho yo blai te lengba jong nga jong phi kibriu ru kin yo itho ya u blai ken te ngin ya kren shapang ushabi ude u Jisu bat ha u Jisu kadon ka iktiar te ka iktiar kadai kata kabalapen ko bor da u blai te kumno phin yo ya kane ka iktiar ha ka jing ka jong phi te kum u kristan ban yo kane ka iktiar kan ai example ye phi kumba menta phi i kini ki ban long police ki ha ban net mare da ki ladat mare ki ha ban le ya ka written test daladap ya ka written test ki ha ban le ya ka personal interview te kajingnya mare thong jong u kristan ne kajingnya mare thong jong kristan ka deban puli ka bible na do bas dang shadow bakut puli ngam ong ka no pausin ka no paus pasin ka no pau hajar sin onda pila dep puli what ju pen like she khot ar de khot ru ya ka bible mestep pila ban ong try me kwa ban kren ayu yanga te phila ban pule tang khndiat ru kan kran chika jing em ka jong phila ban plet na kanu ka benta hanre ka benta pat ka ba phin yai beteng man la ka sngi phitik no ken khnang ba phin tip o mata ka sngi phila dep shipol nong la shai phila yai no ka nong ka ba khat wei kum ta ter la ne phila dep lai lan nong saul nong te kamot ba phin sala ban pendap lut ya ka bible barok khoi te hanre la phi shu plet bai ka ha balap boro shi jing em phin nam lap re badon ayu haga tien ke jong ublei te pi haban continue ken ba phin la te onda phila dap ye ka bible na do bas dang shi do bakut kade kata ka jing ya mare thong ken ka written test pan kamot ubreu haba ula puli ka bible kamot ula tip don ayu ha ka bible te uta uban le kumbala tho te ula pas hi ken kumbalong ki khna school lada ki la puli ba ki tho te ki pas te lada ki la puli ki la tang ba haba yo ki jingkli kim tho te kamut kila fail tel da phila job makna ka ta jing mare thong da ka ba phila puli ka bible han rela da phimle kamut fi fail hi ken te ka personal interview kamut kumno kamut ka jing em jong kristan em wei po wei kristan
habban ya cibon bahai ki jing tunjuk te andau lapas lot ik te jing tunjuk yo kenya ka iktiar kumbolong uni u police traffic lada u rekho sakat no kat noru namar balapen ko bor ya ba unlong u traffic utang su pensange ya ka kali wat lau tu unong nya ya tu ka bos udah bas ngai ru henre u haban ko ngu ya tu barai ko nama balai ba udon ya ka iktiar ken te kamut lada pila puli ya ka bible bon sien pila tip ya kata bat pila le ya kata bat kijing tunjuk ki ba bon jat phim phai den re phi shakri ya utrai kamut phi yo kan ya kata ka iktiar haba phi yo ka iktiar haba phi kran em da ka chin ka jong uble kamut da de ka jing dok ne da de ka jing jar ne da de ka jing pang ne kanu ka benta haba phi sneng ka haban ko ngu kum balong utu kumbalong kitu ginong nya kali haba ki traffic ki pensange ki haban ko ngu te don kini pat kiba ki klem pat yo eka iktiar ban long police henre ki suriam to kom to te kamut kapoi kapor ba ki syakem ki syak pensaja te ki don ru ki bala long kristan kim pat puli bahai ka bible kim pat job ikiti ki tes barok khot te ki let ban be so la ne ki let ban yalap ya ka tin ke jong ublay bat bon sin ki sya atak kala syaki nama balai kim don ya kata ka iktiar namar teng ki don ki boong ba la ai ka bor haki banget baro ban yo rot ye ki pesen ba ki nyalar tham hanre haki banget bat haki bale om dei rata ba pila long kristan pila la ban be eksud hanre ki tai ki bala pas ki bala pulilot ye ka bible bon sin bat ki bale bat ki ba pas ki jing tunjuk ki bon jat ki bom tre ban phai din kamot kita kan haba ki sneng ya ki nuki jing ha ka jing em ka jong ki yo kan ya ka jing job na mar kata ni yo e ka iktiar da ka ba ni puli bhai ka bible na mar pen lap ya ka jing long ka jong jisu ha ka bible badda ka ba phile kum ta phin yo jisu ha ka jing em ka jong phi ba na mar ma uhi ulong ushabi ban le chabneng ma uhi ulong iktiar ubalong ushabi ban le shibon ki kamba ha ka jing em ka jong ni te kamut lada phi le kamut phin job kan ye ki jing tunju ki ba bon jan te ne pet pat menta kan ka khot ka ba ar pu ar namar ba hang ne ha kan ka khot ka ba ar pu wei ujisu ong kumno na do kata ujisu ulas dang man pen i ha ki sin ran jong u ba ka dei ya u ban let no sha jerusalem ban sya ru shibon ki a na ki teman basan bat na ki rengba lengdo bat na ki nong tho de bat ba on penyap ru ya u bat ba on penmi pat ya u ha ka balai ke sngi habau petros ulashim kerpang ya u ulas dang ban sneng ya u do ong to isin ayela de kotrai kata kanam long yeme habau jisu ula phai te ula ong yu petros ke shedien jonga me usoitan me long umau jing thot yanga na ba mem nyau ye ki a ki jong ublay henre ki a ki jong ki breu hang te menne ni la yo i ba jisu ong me long umau siang me long u ong kumno hakatika de khot ka ba shaneng jisu ong me long u petros u me long u kres u khon u blei ba em u jisu u le tho u lo ong suk ma me ko simon u khon u jona na ba ka do ba kasnam kam shem la pen i ya kata hen ha me henre u pa junga u pa ha bene ngaru ong ha me ba me long petros ba halor u ne mau siang ante ka balang jonga hang teng yo i ba u petros u yo te ka jing tep na u blei ma u jisu u long kres bat la ong baun te ka balang ju halor u neu mau siang hanre tang hang ne pat ni i ba u jisu u ai de ka kerteng ka bam kham sngo tanat ban ong soitan te hanre u jisu kren ya u petros hanre kren yu soitan u badon hapo jong u ba un let chadien jo u na mar ba la ban nyau ki jong u blei ba le u petros hang te u sngo tho yu jisu bolong khon u blei ba le hang ne pat sngo tho ye jing pnya be jong blei ba u jisu u dei bet hi ba un sha yap halor ka dek pna na ka mta ka pop jong ka perthai baro ka daw baro khot ka long ba bon sin ni ha ba ni ajan ba utra ni penlut por ha ka ba puli bible ha ka ba duai ni yo te ka jing pen pau na u blei te han rei ha ba ni yo pam ta ngim yai ne
Teng-tengi telot pelat teng-tengi kiu pelat hapor bala kiu ke jing sakri blay ngi yo kata ke jing penpa ko jong blay habangi hiar ngim yo shu ban ngi baklate ban bisyar te hang ni ruah bu jisu ulay tho uperkat bakla da kum way kumno kat u jisu on syale kum ta kata ka bamla ban long u yale ban nampen urlong i kata te reu jisu urong pa ulong pen ban ma u mau jing thot te bon sien ngilong mau jing thot nem ye ki breu kadau kadai bet bangi mia jan bat ublay la dangi jan ba ublay ngin nom long mau jing thot yan nuru namar kata ka jing sakri blay ka jongi kam jude ban kiu kam jude ban hiar hanrai kadai ban kiu kadai ban yai kiu umdai ba sipang la kiu sipang la hiar sipang la kiu sipang la hiar la dangi hiar em bon sing ngilong mau jing thot te gi breu te bon sin hi ngi hap ban pendam ba yala dia kemat jong trai kat bangi dang shir hem man chakri u ki jing pau ki wan na u bat ngi nam long mau jing thote ka kam ko jong blay namar teng teng ngi atre ka kam ko jong u blay hi hen rengi long pat ka dau jong jing jing thot pat ya ka kam jong u blay hi ka kam jong blay kam roi namar ba ki briu jong u blay hi ki ya pen thot ya ka kam jong u blay te ka mon ban laj na kata ka dei bet ban shong khop ha ki chat ki jong trai ban laj na kata ni ha ban pendem rit ha khamat jong ublay namar teng teng ngom bala biang palat le sting le klet le jaito pat ka penlong ba usutan uyo jaka kan bat on da usutan uyo jaka upen baklai ki jingmut ki jongi bat ngilong pen ban ki mau jing thot ya ka kam ko jong ublay ba ngilong pen ban ki mau jing thot ya ki badang sedang ban chakri ya ublay te bangin laj na kata ni ha ban penrit yala de hakmat jong blake nang bangin nom long mau jing thot rengin long ki mau jing kieng kan ye kita ki bompat i tho yo trai te wat nam sing tho bakla ban ong kumno hang teu petras ulong da kum tu kumno hang ne ulong da kum ta te kumu tu mau siang umde hero petras ude u jisu han re kamot kum ta kan ne ka ai ji hi ka yangi ba ha bangi la khlan nimte ban sngok khlan klem na pen klan susu yala de ban pelut por yala de bat ublay han kat bangi dang klan kat ta dang pelut por pa utrai te kamot kata kan kan ra ka jing kurku ha ka jing ya lenti jongi ka man la ka si to blem dio ban kurku pi ya ro itra